Kasan HYC Women's Wing West Castle District mata ka janmiet ka kanyap trik unampang arja arpulai kala pelong ka jing thang mambati hanung ba nong stony halor ka jing syak peniap ba ka chale ben ikong metal darling dok marsilong hakani trangsna ba ka snong riang pat nyong thamai hakani ka jarang lis mata lang ki khot jong ka Women's Wing ba kumjuru kini lam jang HYC na West Castle District man ai jing kram ba peremjur ia kani ka jing ja ia kani ka long yeng hakaba sanut ki khon jong kani ka long kemi kila syak i khonswat ya kani ka district West Castle Hills ka jogi bat om tang ha kani ka district Henry hala ka jong ka jela ka juya dia ya ka jing shale ben balai ka long kumne tongin ya wad ya kidau balai ka juya dia la ka sngi sha ka sngi ya ka bakum kani ka jing sha thombor bat ya ka jing shale ben ha kani ka jela khasi jantia bat garo namar kata ko kilong pa ko kilong kemi kai ka bala dia ka te ka sngi ha ka shnong riang pot ya ka ne ka long kemi ka bala let ya ka ban belas ngi ya ka ba ulla gru om samladan ka chobat ka ubala let na ka ne ka sla jong ka pathai ka ne ka long kemi ka don san ngot ki khon henry ka jing ye dia bat ka jing shale ben ka lawan ha ka jing dia Panalor ba kimdon shu yuk pa ka kemiru kan le no na kan ka sla perthei ki khon pat kin le shanu ka jaj man riu kita ki briu ki basiem ya ka jing em jong kan ka long kemi hato kidon ka mensim ayu kidon ka mensim ksoi ne kimdon shu ka jing ya ki long kemi phi ki samla Pila jupar khat ne em lada jia ya ka khon ka jong phi kumba jia ya ka ne kalong kubi pinong kumno la jia ya ki khon ki jong phi habangi perkhat ya kini ki reu transnam la kumno la dei ban phasi bak la dei ban peniap no namar ba maki Kimdon shu ya ka bensim ya tibreu play. Kalau ada ya kita bangin berat no ha ka dujok. Ngasngo banong ba ka jingjia ya kani ka long kabi. Kalong kum ba ka jia ha ka jingjia po Delhi. Ya ka ba kitu kisa kibabat bor. Kiba peniap no ya kani kalong kabi. Ngasngo banong ba ya kani kalong kabi ka ba sya peniap ru aryang po Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ya Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajar tingka shi banai kata khatar hajar tingka shi snap shaki kinthei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka ap nyau trek urempang jan ya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC.